Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Kisipai ka India bat ke Pakistan kila set mar keliang ha silenter ka line of control ha kasngi ko tayo bat kisipai duriau jongka India ki laong ha kasngi ublay baki link ma jongki kala persyang ban set ya ki namding ha ka duriau Arabian ban pen skembiang ban pen i ya ka jinglong bat la pen kre na ka benta ka jinher thama ki bajengai ki jingle jong ki sipai ya dari jong ki atali kiri marjan ki layarap ban pen juria ka jinyakan at ha ka deuba da ka bakhmi lenti ya ka jinkan tho ba thmai jong ka India ya ka jinsha thombor ha pahalgam ha ka arp ringot Kibreu kila yap bat ka New Delhi kala kadau sya kejinya de syabar put jong kejinsya thombor. Ha kasngi ublay ha kajin penbenar radio man kibat. U menteri rang ba ha kari u Narendra Modi ulaong ba kile no bat ki nong kersyan jong ki la penlong ya kajin her thma ha pahalgam ban penjot beng ya ka Kashmir namar bakim sultanat ya ka jinwan phai beng jong ka jinsuk bat karoi kapar ulah kular ban jubab ba e tam ya ki nong le kam sniu bat ki nong thmu kat ba kitna tokit jong kari India NIA ka tenat persya le no ba paunam tam jong ka India kala shimti ya ka jin tokit halor kan ni ka jinsya thombor da ka ba penrung kertang ya ki kai pot jintip baning kong e hajamu hadin ki hukum na katanat kampo yung MHA la pha kato ka ni ki kenhun ban tokit ya katei ka jinsya thombor jong ki le no ki bor penyat ki la penpra ya ka ying jong ki laingot ki breu ha Kashmir ki ba ki suba ba ki don jingya dei bat ki le no